Ka Meghalaya Asha Worker Union MAWU kapenpau jing sungkhia ka bejur halor ka jingsha wengkam klem nong rim jongki ka to ka ningut ki nong tre Asha ha ka ba galej ru banya kendu ya Deputy Commissioner ka Ribhoi District wa Avilash Baranwal ha ka khandru trik leber ban pan jingsha halor ka ni. Ya kini ka kunhun ka MAWU law yalam da ka kong Sony Kharjana Advisor lembat kiwe kinong kitkam bat kinong tre Asha. Habakren syakilat pathai khubor hadian kejinga kendu ya Deputy Commissioner ka kong Sony kalaong baka seng kamban se bandai ya kendu ya DC ban pan jingshai halor ka jingsha wengkam klem nong rim jongki nong tre Asha Haribhoi District ya kaba kila kamru bala wengkam ya ki klem kanu ka nong rim bat klem ka jing ai jing tip lupa. Kini ke jingsha wengkam kalong ke bomsyong nong rim namar la shu weng sendet ya kini ki nong tre klem da bud ya ki kendon bat ban ajing ya rap lupa kumbalai benai hashuwa ban wengkam ong ka kong Sony haba ban rap ba kini ke jingle ka kata ajur ya kalawe jong ki nong tre Asha ki bala syakri hok mentala bun snem. Kalau ong ru baha kini kejinga kenduk nak kaliang udisi ula pentip syaki bala weng no ya ki kato kat ni kinong tre Asha namar ka jimbom la ka jongki ban tre bha ya ka kam. Henry kalau ong ba kum kanong yalam ka yang scam ba kinong tre Asha ki de ki batre shitom bat ki de ki bala ajing ya rap shibun ya ka sorkar ha ki babun ki kem. Ka seng ka kenturu ya udisi ba untuk lar bat shimkhia halor kani ka kam bat ban bishar bnia bha hashwa ban shim ya kanu ka rai ka bakhadu. Jongi mentana ng Meghalaya Asha Worker Union hangni hapo DC jong Ribhoi District nong po kalong ba hadian minglayo ya ka jingtip na gayo ka sithi na ki Asha bigla Asha weng sa penduk kam no ha na ka order jong DC lingba jong di MHO tingi sutu hadian makalong bangila dab yo ka taksi ngla yo ulum kita ki jing pentip na ki Asha bila Asha penduk kam kalong bangikwa ban kenduk ban panjing sana na DC bala di DC ila ban weng sendani ki Asha ki balu performance ki bangitip baka jing weng ki Asha kalong baki low performance dan ki duna ka rukam try tingi kwa ru ba na kaliang jungi be bansha bala di DC ila ban weng ki Asha ki balu performance balai imla ban solve pede ya ke problem baki rang ba asnong ki weng la ka weng ki Asha wala ki dei ki Asha ki bateri baru kimla nama IDC imla ban solve kata problem makara du mentaru tingim tip IDC ile ko menutang ba ka datang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na IDC hangin nong po ti Henry hadian bang layo ban ya kran mark mat IDC mentas ni ila da pensyai ya ka meeting ka bila da syong bat dapo di MHO Ribhoi District hi bagi ong ba lasan banai mentang la syong ila ya screen bahai ki Asha ka ni ka Asha ki bom 3 bah ki belu performance kadai kalong bagi ong bang ala dap ong yaki gila direct ya di MHO bakin ai shwa da ka warning letter lan da ka jing pentip bakin sa sha wengkam la da kim perform bahaya ka kam ti kata ka di kementahan ri menta pada kalong bang ka ba pensusi yang kalong bang UI menta ba kawan direct bet na po di MHO banwan bet ka di ka kisti kawan bet haki headman haki rang ba snong umdei direct siki Asharu ban wengkam kataru ka di ka city ban weng ban penduk na sunan ka kam bat sa ka wei ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni DC kalong bet ba hadu menta baki Asha kila Asha wengkam ide ban penyo ba hiru ya ka bainong joki ba kila dap try ba kila Asha wengkam katu kam ka bela dap try menta arna la lesi kidan ki bompat yo lut brokhat ki de ban yo biang ya kataka ya ka bainong ba kila dap try halo jing try kam joki Asha ngi namar ba ngi suthu kidan ki Asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki Asha ki baso food incentives hot adu mentang begini ki nai blada ngi lai kran semakin incentive ka state kala yarap hidu kata ti kidan ki benta ba ki incentive ki sokut benai teng ki Asha ki hapan wat kam da kawai extra source of income namar bagi hap kersan ki yang kesem ti benai kidan ki benta ki kidan ki benai ki sokut ti kimban se tetang ning bajong kataru ki Asha ki hapan wat kam da kawai ban kampen sukino ti kam Asha kedan ke benta kata kidan pada ki Asha kidan ki jaka bakam long shanong kendong ba tikim nak ban ai report man ka banaru kade ka network problem ki haban wan la dikiduna ka kam jingyo kan tok natang si banaru kila semut na bisa bayo badet tema tikim nak ban wan positive ban wat network ti kataru kade ka problem nang ta syusyu kade tang ni biki Asha teng kidan ki ba kidan kade bakim dan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban pej 24 doa siki namar khap sumar hi maki kidan pada ki Asha ki bom don kpa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem kada pang abna lai benai henry ngam ong pada barok ki Asha kin lap de kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketuk ni ki Asha ki basa wang ki la sisa ki la le shubuk kin mar bakum ong isa menta ulang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki Asha ki ba kampo fans tenteng la dan la pramnai khandai benaru kata kolong bangim la henry ki de ban tre hiru ka kam
tang ba kadai kata ka benta ka ba kidan pede kita kidau ki beki asha ki kamduna ka performance tang ba long kidan pede ka tu kat ni ba ki lap sisa ba keduna mereka warning letter dan ka shiti ki di bakan a ki di ban a ki kenang beki lap performance ki lenekin perkhat keno ti beki di ban shim ki stu ki mla ban le shui ka kam ti ki la da ka basuk kan pen sngorem ki jeng long brio kan ka sngorem na du bas dang ki la shia khot kum tu claim appointment claim da you claim da shim te wik na tho exam ta lamon ban bread la ka bread iki asha kick la ka kick te kata kan ka benta ka long bai ba ni so sen ai kan namar ba kumun shaki kro to wan penbor ki asha man ki snong penbor bikin shime ka kam nda menta da por kick ka kick claim kono no ka jing ajing tip ki prior kata e swab ka por kan te kata ka benta bas musi anak leng jongi hanrei kal asha ba ina i disiru ila kular ban nang ni shikmat da kadan kum kataru ngin aishwa da kon warning letter lai benai shwa ki ngin tip baki de ban bangin sa shaweng la da film perform hai ka kam